Sasisin nga ai kublay fi daga kerteng ga bathyang tam chong try jisu ban nga pdiang so bai fi shaga ba sha score ya ka ktien ka chong play kublay fi baro ki ba jupe ya ga channel ga jongi bat wat ki paralok ki bathmar ki bandang pe ublay unker khui fi hagani ga kenti ga bamanta nga dan ban krani fi ga ktien ga chong try ha ka dor chong ga jing hikai khambun sien nga krani ha ka dor chong ga jing hikai But kade ka e ka mga don ban kran ha kane ka puar kade kane. Ngan kran ki armut ki brio ki balayim ha kisni ki bakhat do. Ta de unawa ba dulat. Unawa ulayim kisni ki bakhat do. Jom ka to ka perthai ka ba im to ka puar ha ka ba baro ki upload ka jing shlai. Re ma ubar ka yen jong ulayim. Brio ba aro balayim kisni ki bakhat do de ulat. Ubalayim ha kisni ki bakhat do jong ka nong ba Sodom Gomora ba ki we pat ki nong ba ki badan ha to ko puar re mau lalayim ki lalayim kini armur ki lalayim ha ki singi ba khabdo ha ki to ke jing em ke jangki kan ma ngiru ngi em ki singi ba khabdo paralok ki singi ba khabdo jang ne ga ya jing ke jing ai ai kai ka bangi yo jing kai ne kini ki armur ki brio kan yarap yangi bangiru ngi layim ha ki ni ki singi ba khabdo ha ga ni ka ba mentangan kran tang sfang jong unawa bat ha ka tayo ka banwan lan ha ga we bat ka Jingkran kabanwan ngan kran fang jong ulot. Ti nga ai kerteng ini ke jingkran janga unawa ka Nuksa Ia Ngi. Unawa ka Nuksa Ia Ngi. Tong ini sedang man pulin. Ngabo panong tong ini alai daga ba pulin ke lanong ka ba Rio. Jangka kitab Genesis ka dukhat ka ba lai. Khambun tligi dukhat ngine pe nang ne lading ikran ya habang ikran ya unawa. Tien jong play kom ni. Ti utrai ulang umen siam janga onom yale baru brio junam namar ba uhi ulang ka do sasisian ti utrai ulang umen siam janga onom yale baru brio junam namar ba uhi ulang ka do kana paralak umen siam jang ublay onom yale ba brio junam kani ka ktien kawan ha ka por ka ba ublay u angar ta di onowa thau ya ka yeng leng ko nowa thau ka yeng leng Kani ka ktien kani ka badon kam yengi mentaro paralak yemi si ba khado mensim jong oble unum yale sa ka perthai junom unum yale sa ki bru junom unum yai pen kendo sa ho ka jingala ka gospel kam de ka shudon sa kala de ka por bakan kot no kala de ka por bakan ka ya jeng ka jeng ai kan kot no ka ya jeng ka balang ka ya jeng ka jingala ka gospel kan kot no mensim jong oble unum pen kendo sa ka perthai nge amagi singi ba khado kine ki ba jam ta baro paralak ki lanang penti kna yangi bangi amagi singi ba khado amarta daw ke ga ba uniu nowa ulong ki ba ma ulong ha ga jingim jingu ai ba kine ki long ga jingi kai ngi bangi ru ngin la amagi ni ki singi ba khado ki singi ba khado ki ba unawa ulala yem ngiru ngin la yem anda u jisu ka suwana te na siteng sunbaran shaw la ki jong ki bri ha ka si jong ga jingrong no Ngirungin lay baru try. Ublayon kur khui fini ko por paralak. Habang ngakran ya gini ke jinghikai ba deka ega bangan sakran hadian. Kawai pat ka babuat. Ngaran ko ika ktien ka bapen ki ga do no janga hakini ki ar live anai menta. Kata ka ktien ka deka bang. Kadan tang shiken tien bang. Penkre. Deka ta ka ktien ka bapen ki ya nga bangan pet ya kini. Bangan perkhat fang jong unawa bangan pusan bangan duak ma jong try bon hikai ya ga ya kani ka bangang hikai ya fi paralok dei kata ka tin ga papen khi ya namar kata ka daw ngak ka pani fin ga por tingine pe ya unawa habangi pe ya unawa ngidan ka man kan ma ki si jong unawa ki de si ga badap de ga jing bamman kani ka lanang ka ban rio ka bang ai fi ga khar ka basan kong tiu try le ibe ga jingle baman jong brio ka lang ba khrau e ka perthai bat ki jing thu baro ga jing perkhat jong do no jong ki long bamman nang ta ki si jong no ki si jong ga jingle jubor ka khar ba khan wei kong kum ta hande ga khandau ka la put sneo khma jong le ba la panda pro e ka perthai de ga jingle jubor nang ta ka tien jong le kam ka ki sngi ki ba put jong ka long brio man brio ka khar ka ba khan ar kong kum ta tiu play Ula kmi ya ka perthai thia kmi ru kala put sneo ka do baro kala la pen put plak ya la ka lanti ya ka perthai kan mau par la kisi jong no di kisi bada ga jing bamman kisi jong no ki di sngi jong ga jing le jubor kisi jong no ki di kisi ki ba perthai kala put sneo kamut ka long brio man brio kala put sneo
utrai jing iwang hagi singi bakat do gising jong jwan jong khono breo kising long bisi jong nawa Marta ka daw nga ka may fide por ngi ema kita gising am dan kam e banda kran yang mangai ka tapan pensha pio iting kran bat plan nya ki khmat ki jong fi bang ema ka bukum kita gising balai bang awan ra e ka ne parlok namar ngadan ka jingta na utrai namar nga balai ngawan ra e kini ki armut ki brio la singan ong fine ka por unawa ba ulot ne ki atli ki jingja Namar ba utrai jing Ukraine bahaya kata hagi gospel uang ko magalang isi jang ukhono bro kum tagalang singi jang unawa bat ko magalang isi jang ulat kum tagilang kum magilang isi jang unawa kum tagilang isi jang ukhono bro kum magilang isi jang ulat kum tagilang isi jang ukhono jang bro kum kisi jang jingwan ga jang utrai haga siti jang Petras lapan kan mawingi haga ba ar jang Petras nang ba ar fi politik dekat besan man rew ba nyong tu finlap ba Petras dan gwi gak tien uang tuang labu ikine bakan lang ga jing mahami kita giban imbam rew play kan mau ga jing jai ga saram bat komora ga jing jai ga perthai jang onowa kide ga jing maham ya ga perthai ga ban imbam rew play martar jing ine pe ya onowa manta ulo udon ayu ni ubreo ba ula yam kabaning kom ula jet ban shakriblay ngano sisian unawa ula yem namar ula jet ban shakriblay paralok ngakwa ban finigapor ngabhang ban shakriblay ngakwa ban finigapor kadega jinjia namar bagaktian jong ublay ka hagadega lanaga ban rio god khat ka ban rio nyau finla ba ublay ong ka ba ka khat ban rio kong ublay ula snowsi namar ublay ula lepop ublay ula snowsi ka khat ban nyau ublay ong ino ngan pen damlut yau ni ublay no ngan pen damlut par khayu ni jingtau jonga hari ka khat ba fra kong no hari unawa ula shame ga jingi bat ka jingi snake ma jong tra balay unawa u sham jingi snake ma jong tra hatu ublay u shu e shilang khmat yau unawa namar ba unawa ula jet ban shakri ublay Uklam like mare langu mamare ka perthai shiga jingput sneo ula jet ban shakriyo blay lananga krane ga jing shakri blay parol wat klat ka jing shakri blay ga jing jet shimet jang ubrio kadiga jing jet janga kadiga jing jet jang fi shimet ada fi shakri blay parol ban long kristan kadiga jing jet jing shimet shafanga jing jet bat shafanga mon ga balai lo jangi kan ma ublay labu e ga ta natu ka basdang Hagalan nga ba ar jang kitab Genesis ka dekat katsan kan riu kan nyo. Beliau ang yaw Adam. Nakideng baro agak pera ga baba mela ban bam henry yaw de jang jing tip ga baba ga sneer membet ban bam. Namar hagata ka simba be bam na umen yap daga be yap men yap shisha ken. Ese kala ban law mangin perkat beliau dabu yaw de jang jing tip baba sneer beliau bu taw de jang jingyam. Banda dai ba udan taw de ga jingyam mo le pop. Ama bingau Adam umle pom. Ngaka ban finepor. Nadu nang tafidan kaman suthu. Ba ublay iho brio kaman ka balai lo. Ublay unum kta jibore kaman ka balai lo ke jang brio iho brio banje. De hamta ken paralok fidan kaman suthu. Baga jing shek blay ga de jing je. Snap no figo ga ktien. Hamta fidan kaman suthu. Baki brio baro kiba poshu jo. Kinom la ban tim yo blay ban kran prasha blay ban balay me thep du jok enga namar kataro gre ga choice ke jingjiet ke jongki mar ga da unawa ora jiet ban shakri blay to habang krani kita ki ai ke nga ka ban fine por southly hato firu aba fisam ne ke jingkran jana fila de jiet shisha paralo ban shakri blay hato fila de jiet shisha ban shakri blay fi jiet shisha yo jesus christ ke jingim jong fi kabaan hato kamday namar ba lada fide ki khon baba ime ipa jang fi ki shakri blay hato firu fishu shakri la ka shakri ne namar kinu ki we pat kida firu fishia buat la na ka if you what I can long ta dajiet ba fi dajiet ban shakri blay da ka mon jang fi kabalai ka bangan oi fine por ka jingjiet parlok kan ma ga de ga jing kat wala na jagi Hebrew ka dekat banyo ka babu kam unawa ulang nget wat kita ki ai ki bampat yo I ulang nget unget ya ka ai ka ba uble wang na ka ba ni fine por ka jingje de ga jingai snap hang na fine por kisi dan kishnong hage kisi dan kishnong ka ba ka rukom kran jang Hebrew siang kum ni ong dang haga jaka ba nong kito kila kala bamot lani kito kila long kristan siang kito ki bala nget jisu ngi tingim pan nget
Kito gibala ngai Jesu. Kata kaktian la se gija ka bakham longsor la se ngam tip fin sngo kum no la da fi de gibasa gija ka bakham longsor. Rengi ngi ya gija ka baro ngi se so gija irukom kran ba fair. Handrai hanga la ni hangi gibe sngo da la ngi so bang kito gibala ngai Jesu. Kata gambot kibala jiet ban chakri ublai. Kibala jiet ban ngai no yau Jesu. Fi ka jinget ka diga jingjet. Fila jiet. Namar taga daang of kaba di filigo por kan mau para lava fi jet kabot filanget yau try fi jet kadiga jinget jong fi fila jet banget yau try kaba sao kaba ngok kaba di filigo por haba fi jet yau Jesus Christ ga jim jong fi jet ban long kristan no fi jet ban priang Jesus Christ ga jingim jong fi kata gamot fi jet ban le chakaliang jong oblay fi sight but ublay fi don shakaliang jong ublay kata de gaching chian ni fa ta daw man fi ne ko por unawa ula yem ka baning kong ka de namar ula jet ban shakri blay ula jet ban shakri blay kata ka de ka baning kong ka ba ar ka e ka ba ar ka ba unawa ule ka de bo yai ne ulong faithful ude ubala ban shania Uri basham soba khma jong blay. Para lok na kan fin por hagane gaktin yai ne don shibon ke gi khraw ne ki banga prashang ban wan ra fin song thon banga kran i balung kot i jing hi kai. To. Habang kran ne ga jing yai ne ngat ong kum ne. Don ka we ka ktien rusta mo ka ba don jingmot ka ktien fareng. Ka ba ki ong you cannot swim against the current. Phimla ban jingi persha ya ka lat jongka wa mo jongka mo phimla ban jingi persha mo ban klan ban jingi persha yau tu khriang lan yau tu lat jongka wa kata de jisha bakrao phimla handai ka jinglong kristan para lo ngi ha ban e mar khong pong ye kata la ka perthai ka hiar da arsut fi ha ban le da artat la ka perthai ka le da artat fi ha ban le da arsut ada ka perthai ke kiushanang iha ban yar sharum ada ka perthai ke le sharum iha ban kiushanang kan mau ngaka ban ifire por kata re bo nawa ule unawa bro ka perthai ka tu shi ka bopot ka tu shi ka sneo ka tu shi ka jingla jubor ka tu shi ki ai ke ba persno si ovle unawa khlem tu shi ta u im u ya persha ya ka ai ka ba ka perthai ka long ulong against the flow persha ya ka ai ka ba ka perthai ka long kata de jing kristan para lo namar kata ka daw ngan ang fini ka por kata ka de ka jinglong kristan ka de kumta dui ka bangadon bat ang shfang jong nawa hatu ka perthai kam tan kam ring si nawa ngano sisi hatu ka perthai kam tan kam ring si nawa ka ring katan tang bau yai ne ngikran jingai ne ya kai ngikran jingai ne kabamot bahapre jong kata jingtan ka jingring jong perthai kamot phine ban shakriblai kata ke ge jingai ne ka ne bang syok ong isune yang kamot ka don ka jingile ka don ka jingtan ka don ka jingring re phine kata ga jayo nawa to nganai filai tli ke ha ga jingim kristana dengan kran jingai ne kan ma wei ka don ka jingile jong ka jingai kendiat finyo e ga jingbot finyo nongrem Wei ka ka jingile jong ka jingai. Kai ka jingile jong ka jingai. Ka jingile jong ka jingai kamot ka ta ka jingile ka bona ka jingim jong fi kumu kristan na ka kristan. Ka ba yale ba pinkin rian ka kejat jong fi na ka ba fiang ka nongrim jong ka tien ka jong oblai. Ne ba fin brat no ta ka jingai. Ne ba fin ino ta ka jingai. Kata ka de ka jingile jong ka jingai. Let's see how we go for the ultra yalam in kran yakata haga dorjong ji kai ga babnya khnang fin so tho kai ga jingile ajanga jinga ndai tangkum ta la fi so tho tangka ta la abya kin don be ki jingile ki bona ga jingim jongfi ki don be ki jingile ki bona ga jingim jongfi kum ga nuksa shidan ki bre ki wan na ke yen ke ba e ba anha ba kila kala bo kila shakri ultra ki shak ke mo hapren ki bahaya bre ki bahasam ki sha iben ki sha ben ki sha kran ben ki sha tengah poi ka por ki sha kentat ndai ki yai ne
nama lada kimi ne kamu de bagi cu ina ga jinga kin long lang kum balong kitu ki bahayeng jongki lane kat kum bayam mon lang kitu baro ki bahayeng jongki kata ka de tang wi nuksai beret ka jingla jongga jinga amar ta down he said fi try no mi shamin u yasham ne u yaine ke ka ba ga jingla ka de ka ba ga jingla ka ba ngok ka fin por ga ka jingpen shoi lani kata ka ba ring ya ka jing long do e ka jing long briu jingi ka jinga jaga jinga ka de ka thma ka ba he ki jingpen shoi ki de thma ki baret henry fin lau baki babon ki kristan kim jia kala nak thama ka bahe janga jinga datan persyak manomor kran bank manomor oki ai ne ban shakribla rei hai jingpen shoi hai thmai baret shibon ki ba shakribla ya kalan shibon kia o kia ur ayo oblay ki bayang rukidon teng ka basusi ki bamiyang shur kidon balai ka jingpen shoi ka khlan lane balai ka jingpen shoi ka khamla ban pen kelon ni ki bangai namar ka ringe ni ka jinglong brio jingi ka ringe ka do ka jingi namar ta ka daw le bhai ki jingpen shoi ru parlo le bha sfang ki jingpen shoi lada fi job e ka jingpen shoi nga ko pa ni fini ko por kamot fi yai ne de hang ta kin long ye fi yai ne ba la ki jingpen shoi ki wan ro fi jet ban shakre play fi phim tre ban ko ngo ba ka jingpen shoi kata ka mot fi yai ne kata de ka tin yai ne parlo kabalai ke jingile ka bona ka jingim jong kristan ngi teng kristan ngi perkhat pala tayu setan ngaro si sen ngi teng kum ki khon jo oblei ngi perkhat pala tayu setan ndai kum ta hai jin sha khambon ni ke jingle jongi ki kristan ka dei ga maladi ka self kaladi jongi ngaro si sen ubaman unuman akhmat jang fi ringkat ki artli ki rang gi banel unuman rengkap bagadur ba itriam rei fin la ba ubaman upun khi ka bujang ubaman kalam on pun khi ne ga maladi jangi fi upun khi ga maladi ngana fi daga nuksa u David wana ga jaka ka ba e ba u shabe thong u sim sol kata de ka thma ga ba khrau un re u khlam kalan anaula shanga ga khats em mo la thanda ki ai ke la suk lut ki ai ke khat de hang ta ken kawan ga jingpen shoi fitep ngaka fin por ga jinglong kristan ka longom ta ki kristan kim jukulla na ki jingile ki ba e la na jingpen shoi balai bangin asu suk jai all asuk trial I jing suk all I su to all asuk ngaka fin por u David ka bible ka haga kitab jong Samuel ga fi pulish fanga jingpen shoi ga ba u David u ha shaga jingklim kabab ko ha ka snap lane ha ka por ba ki cm ki jumi ban ya le thama David klamle chamaran thama de u ki ka trumi yang man ya kai ba du yo i ka kan thai ga basum ba tang hang ta hi ula ngop no ha ga jing pen shoi ka ba ta ne ga do chamo ba du ha se ga pop chang ga jing klam perkhat yo try jani hot udai ubrio sispa nak sispa udairu ublai shispa nak shispa kaba khaddo kaba utwa ha get samani shabun sha ga ding fra wang kikten ki ba utra wang kumno fiken mau nganget fiken mau ngati ba fiken mau wang wala da kalong ka bala ai ka ne ka khuri kan lan no nanga ka khuri jong ka jinsha ya ka ding fra ya ka jinya ai ka ne ka khuri kan lan na nanga ndai wang ko manganga man rei ko mamame man kaya ba utray ukran kaman namar mauru udai ubrio hi uwan ban shime ke jinglong brio marda ka daw ngano si sen para habang krane ka jingai ne akadai ba fimle ka mon na jam ba na bala soki ak try la kurkhu ba finang ban bu elade ka jaka ka ba fimle ka mon na jam rei ban le ka mon jam try ngasik perkhali gi ktien gi jam apostle Paul ba ukran gi ba teng yim yo kyam yim so tho dang gi pulei si sen arsen lim de try one ra ga jing shai ba Paul ang ngaring mrau gi ni ka do kamot ya ka lade ya ka mana jang ga malade u Paul ngaring mrau gi ni ka do ngaring ma ni ka mat gi ni ka do jang ba yo andang ala yalap ikiwe nga jalong u ba sha ino yalade mar ga daw ngang si sen haba ka bible ka crunch fang ga jing yai ne Pia baga babu ka kren ga jine
kinilai tu lagi bang apan EFI ke jing ene haga jing ile ajang ke jing ke jing ene haba ke jing pen shai ke wan ke jing ene haba ka nega maladi ka nega self ka nega mo ka nega maladi jungi ka don ban pen khi ingi bang in le ka mon la jong haga ta ka rukom re ngi yai ne ban pen so ba try ban shakriu try ni mata ka daw nga ka afine por se fam jong unowa ka babu kong nu yai ne le si ka tien ka dukhat ka ba khanda jong ni ka lo na ka ban riu ke thu ke jing ai ne jong unowa kong kum ne snap ham kababu kong unawa ulang ubriu bo hak uba bet hakipatan benriu jong lada fiai ne pi bet ka jing bet jang jing long jing em jong kristan ka kran ya ga jing yai ne jong lada yai ne kumnun la ban bet ngan ang sai sen ka jing bet jong ka jing long jing em jong kristan kata king ka kran ya ga jing yai ne kata kran ya ga jing yai ne sing of God if in Paul try jingi ngan pandama go about try wanga mot ban ong try jingi wanga gospel jong Matthias kalana ba shipo go kat ba ar fu ar wang gumno wang utake ni bayene abanda god utake ni ban la em ka jingi ne ere go don kampala habangi crunch fanga ba shakri ya oblay noa la long kumta noa la je ban shakri oblay noa yaine abe gitangi de ban bat mangi ken long ga jingker khuingi kai ga balai ka ba noa don kabalai kabau noa udon bat usalat em martat kadai bau shapting blay ka jing shapting ya blay udon ga jing shapting ya blay ka jing em jamu le singa da play ga bible hagalana ga bakhat kuwei jong ka jing tho shiki hebrew galana ga bakhat wei jong ka jing tho shiki hebrew ka tien jong blay kong kamne snap ha ka bible kong ne tangan puli ka kharwei lang hebrew ka khat banyo to daga jingai to ya ganing al akran mena kendia daga jingai unowa bala mahami udo blash fangita ki ak ki bampat shimla yo i habala ki bampat shimla yo i snap kani ga badan kam hangni habala pen ki yo daga jingteng reu blay ula thau ye ga yeng leng ban pen me ga yeng jingu sajisen kabab kam no habala pen ki yo daga jingteng reu blay ula thau ga yeng leng ban pen me ga yeng jingu manu bapen kiyo bon tau giling udon ke jingai anyo oblay ungai ye ba oblay wang ga ba umpat yo i handai ke ai ga bapen kiyo bon tau ka yenglen ka jing shapting re oblay ka jing shapting yo oblay kan mau padalak ai ba ka jing shapting blay kan don ka don o janga ba chafi namar ka jing shapting blay ka dei ka wena ki baton ka me engi bangin em ga jing em ka bangila pen khre namar ka jing ban jong utran namar gi em gi singa ba khadu ngongi fi na do mane kumbau nawa ola em ki singa ba khadu jong tu ka perthai ka bo em tu ka por ba baroki yap lo ka tam o ba ka yeng jo ki like em bangaba firing in like em hagini ki singa ki ba khadu ngin late on the try one shaw no elagi jong gibre ngin late rin ka ba try re kum no ngin late la ngin pen kre ka jing shifting blay ga ga don kampala ba ngin da na ka jing em jingi namar ka day ka ba kong u ya no wala pen ki de ga jing shifting blay bo sa thaw ga ying le ta snga ba nga ka pa ni finiga por da nga kran ga jing shifting blay ngam ju klat yaga tu ke kitab Malachi la nang balai de khat khan riu khat nyo kitu ki de khat ki de ba ai jing hu palat ega jing im shimat janga la da krani ga jing shapting blay ha kitu ki de khat ki bang ong man na Malachi ka babu kong kita ki ba shapting yo try ki le kran parlokhi ba utraw la shat score la thoi ga kitab jing kan ma kita ki ba kran parlok mo ete ki ba shapting yo try ka de khat ba khan nyo ko ni kin tian kong u blay wang kin long ki janga hagata ka si banga pelong ye jingkin show la ga jongi yano blai ong kilong ki jonga ya ki breg ba shapting yo paralok na ka finu por la da fi shapting blai la nga shapting blai la da nga em la da fi em ka jim kristan ka ba shapting shisha yo blai ngilong ki jongo aga si ba wan lume ga yala ki jong ki jingkin show yala ki jong ki mau ko dor haga si jong ko jingrong no ka si ba utra unan lum yala ki jong ki bala sis pa ki jong ngi de ki mau ko dor na man ni shapte ngin let baru try hallelujah mar ta tungin shapte utra de ga do do chingi paro parala abang ga krane ga jing shapting blay nga ka ba ni fine por nga krane ga jing shapting buram yo blay ka jing shapting yo try de ga do not ka jingi paro Proberb kalang ba khandai ga dukhat ba shipo fite bhai ga ta kong ka jing shapting yo try ga de ga jing stang jong ga jing sta
Fi ka jing ship ting utrai ka dei ka jing stang jong ka jing sta. Dei ka bangga kwa ban kran khamha ka dei pangin so thu ka ga jing ship tia. Ang ship ting utrai ha ka no. Rei tang tang im so thu ka ga jing ship ting utrai. Tingan ang fi ne po ka ga jing ship ting utrai. Ka jing ship ting utrai ka dei ka don ka jubab na ga tian jong uplay. Pek ngan pule. Ka kitab Proberb kalau nang ba fra ka khat ka ba khat lai ke thu ingi ka ta. Ke lar fi ong kai ka jing ship ting utrai. Ka jing ship ting utrai ka Bible kong kumnis gap ha. Proberb kalau nang ka ba fra ka khat ka ba khat lai kong kumnis ngap ngan pule. Ka jing ship ting utrai ka long ban shon ye ka ba sneo. Da fi like Proberb lai khat riu pat kong kumne. Ha ka Proberb lai khat riu kong tu ship ting utrai. To kiar na gaba sneo. Ka jing ship ting utrai ka de gaba fishon ne gaba sneo. Ang ka Proberb prakat lai. Ka ne ka Proberb prakat lai kong no ka jing ship ting utrai ka long ka ba shon ne gaba sneo. Lada fi pindan ka me ka ktien isi ai ba fin isi ye gaba sneo. Ka de gaba sneo si bangi isi ye kiwe. Ka de ka pop hiru. Lada kaktin isi kadai ban penan kami ke GM jang fi ba jang akum Kristan ai begin penan kami kata kaktin isi ya ga basneu baro isi ban perkade ga basneu isi ban krane ga basneu isi ban tungo do no ga basneu isi ban yak le ike ga basneu namar ga bal kong ka jing ship te utrai ga basone ga basneu ngano si se na Proverb line reo kong ngalong fi mena ka bal kong tu ship te utrai to kiar na ga basneo. Pat na ga basneo. Kata de ga jing ship te utrai paralo. Ban ship te utrai ka di tangkum ta kam da de ka ba klan bangin ya kran mo o ka ba o em. Ba ka jing ship te utrai ga de ba fi shoni ga basneo fi kiar na ga basneo. Phim tre ba ne ran mata ba ga basneo. Uplen kur khui fi por. Uplen kur khui fi ni ga por paralo. Na mar ka ta ngakwa ba ni fi ni ga jan bi. Aga ni ga por na po panom. Kaya ka mga doon ba lada nging itur siya ka basneo. Lada ngila iya jan siya ka basneo. Tamot ngim doon jing ship ting kanya utray. Lani ka taga jing ship ting utray ka lahiyar no aga jing em jani. Kinmahang ano ay finigapuar. Unawa, upan kre ya ka yingling, upan step bantaw ka yingling, ulay bantaw ka yingling. Manu wapan ki, ulang hindi manu wapan ki. Ka jing ship ting ya utray. Para lo dar fidan ga jing ship ting blay ga don o chafi kata ga de ga weni ga jinglan ge ba kodor yang i gong gi kristan ni si ba kato kan yarap yang i bangin im ga jingam ga bala pen kre ga ba pen be pala da utrai wan ha ga no go khalla mat ngin le ba lo kan ma ngi em gi singi ba khato unawaru em gi singi ba khato kisi ba khato jong to ga porthai ga jumu ka ba uble open job dot ya baro to ga por thang ma ubat ka yeng jumu ki la ya Ngadong sisen, ngi em gisingi bakat do jong ga ya jong ga jing ai. Bagani ga jing lap ga gospel kan sakut no. Kani ga ya jong ga jing ai kan sakut no. Jesus Christ nang tena shiteng sun, onan shao yela ki jong kibrio. Fi pule ye ga ta ga shiti jong Paul si Thessaloniki la nang ba sao ka ba ning kong. Iwe Thessaloniki la nang ba sao khot, khasan kan reu kan nyau. Nang ta Ulukas fi pule kan nyol nong life san life fun rio kakrani ka jingwan jong Jesus Christ nang tene sitang sun lakhot e ka jing rong no ngin let no no try one ka si jong jing rong no ndreiken mau ken ngana sisen kumbau no wa ulong ai ba nga ba na firu ngin long gibala pen kre na marga jingwan jong tra no don ki ai ula jet pan shakri oble kabaro yu u yai ne kabalai udon ga jing shifting blay kaba shisha ga jing em jumo abagani ga jing kran kan yarab efi ngi em gi singi ba khaddo yang yi ki kristan ki de ki singi jong ga jing pan kre ublay un kur khui fi nganduai sa shisian ko pa be nganduai hagani ga bora blay janga babaro ki pet bat ki basngap yagani ga jing kran kinlong bala kur khu ko try ablay be kinlong bala kur khu kin tiap try kin pet yalade kin yet yalade bahaba ki shakri me ka de baki da jet shisha dalade dalaka jongka mon so ba ki la jet ban shakri me ba ha ga jinga ilanti compare ayu ki kando ye ga jinga le janga jinga
ki jing pen shoy ne wat kamalade reha kita ki ai ke baro ko try ken yai ne pat nga duai blai kin don ga jing shap ting blai ka ba shisha ba kin shon ne ga basneu kin da isi ga basneu kin pet kin kyar ne ga basneu kum ki brio ki ba emban pen sngo bhai me na bar ngitep ngi em gi si ba khado ki sngi ko try ki ba ngi kum ki khon gi ba e chme ngi dei ban pen kre na mar ka jing wan ga chme kalam hajan ai ba kane ka bang kran ai ba kane ka bang hikai kan ker khuya baro ko try nga duai sa chisen ki ba snap ba ki ba pe ka da ka kerteng ga jong Jesus Christ nga duai ai go try mes ngo amen Oblay un ker khuifi parala oblay un ker